มันกระปอดเป็นมีกันนี่จุชิกะจุจะนกกินเพชรนี่พิซซ่ารมดันจักรรมดันกะลารมดันอย่างนี้เพชรสิKun jadi nilai banyak ikan yang masuk ngati MP Cuma pikiran mendendek untuk baik. MP ngati lada pirat nak jundan buat yang PM ngan nyambat lada ngan disai jalan disai tu bapa PM lada pikan tangi ni lalu kumpa nilai tangan tinggi nilai tangan ngan pergi baca kah hak ajak penriu jongi bag ngi syalet dan buat Kubli fi baro. Lingba kani ka video nga kwa ban penshai shikinong shong jong ka jila. Hagbadi bat karai jong ka voice of the people party ban pelong ya ka Jingïaïaid Paidbah ka jai Shamin Secretariat hakan Tarik unailar arajar arpunriyo. Kidon shibon ki mat bat ki Jingïaïaid ki baka jila ka yakendo. Kabalon ra ya ka bat ke jinjar ka kraw yake babon kenong shong kani ka Jingïaïaid Paidbah ka panpaw yake jing pitar ka jing ki Paidbah yake jing bamhon ka jing ki Paidbah yake jing persya ki Paidbah yake rukom trekam jong ka sarkar MD ka belong persya ya ki triangle ki trai jaka persya yake beduk ki bakado ki barit ki barya kaba penkaroi ki kam bamsam karukom trekam kaba parya yaki shnong ki thau bat wanra ka jinga pat ka jinga pra haka jai benriu ka jing penjot yaka mariang haka kateng jonggori ko par bat ki don chibon ba ki jinga ba ki mat ndrika por kam sha bangan batai lut yaki haka ni kapor kumta ni kentu yaki Paidbah nong shong ki badon yaka jingkit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jagari baga jai benriu bakini shimbentalam batni kom ka party hakani ka Jingïaïaid Paidbah kabanon ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka di bansai mator yakini kul kom trekam kibalong persya ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong tribal utrai jaka ni don kam ban ying tli ka wei kum ka chat riu ban pan pau ya ka ni ka jing slow ka jong kubli shibon